Shubor nakaslem jong unong san hima. Habayade bagajing sapriang hakiran san social media halor gajing kran uba dispersing rani unong wat RTI gajila banong bagajing don ki thei dimet kawanra gajing yo nong ye gajila nakliang uba dispersing ulami shakmat ban pinshai habayade bagajing kran jong u haba pinshai halor gani hagni gasngi sa jan jong tayo uba dispersing ulong bagajing kran jong u bagajing don ki thei dimet gapen yo nong ye gajila kalong balada ki thei dimet kinyat hakalinti kabade kanyarap ban shongkha khna bat kaya rap bane phat tanga ulong baka men siam kakta habai ki kan thei khasi la shakran ben bat om tang nagari india handai wat shaki we ru kiri kumta ka dei halor kani ka bapin shong nongrim ule thuru bagi thei dimat kimdei banyeng that lat akhandai lat bat kimdei banya khot kti hagti ki chaka handai le daga jing start na mar ka an kampat ithu dak babin rap balada ki thei dimat ki le daga jing so thu jingmut ka kam dimat kam dei ka basniu handai ka dei ka bapin yo nong lada ki thei dimet ki le daga jing song thu jingmut kalat naga jing shong kha khna bat kalat naga jing ya phet tanga man kapor kumbalong ka suru pai ba bangalet nyawan ka don sha ta jing kan thok yanga optibis halor tu jing kren junga spang gi sekoka te jing thok kam dei tang dar tien don do ki bal ber tio surok ro me me ada presiden ng Karam te me de dollar jong ki theinuti ai ka akta ha ndei tang ba akta yanga om dei tang ba akta yanga lakta ro ki mi jong ka jing jonga marban shikno yanga aktivis ba me ada tau presiden jong Karam me ada tau dollar jong ki theinuti me kadur jong me melong kum suat ka kam ro kum suat kakta cha wajanga kamta ndai ka ya ka yeng ka sem junga ta kakta da shisha ya ne ke jing kan thaw gi brio bale gwan ngam tip bale ga viral hadu kan ne abang alik hasrok hamadan nadia abu bio baro ki picture yang ya nga ti habashi da basya na kalyang junga waktu bis ke ei banga kren pim yo ilut ke ei ka banga kren ha ka jing sha ka tu sni ba kren ka phange kadai ka jingta jong ka mensim jonga haga bedei ba kane ki jingkren ben ya ki khon kan the jongi kata hi ka objective jonga ka jingta ba ki kren ben ki ya ki khon kan the jongi bar ki jingkren ben kam dei tang nari la jong shabar ki kren ben mai khon ka si jongi ki pejek statistic ki shamba ka Meghalaya kalong highest polygamy in India that mean hadu riu point one ta ka jingya phet tanga ka jingya yo tanga ki muslim na polak sedip ki 100% statistic apo kashmir 100% ndai ka ratio of polygamy ka don tang 0.5 hadu 0.4 ki muslim kila ban yo tanga samut we brio ta ka ratio tang long tang 1 tang 0.5 di hangi Christian state kabadon hadu new percent Christian ngilong organized merit lagi jingle kalong balai kan ka polygamy ka kiu tam ha jala jongi ka awan hadu 6.1 but ka single woman po jala jongi ka apoy do live kau hadu 4% ka dei kata hi ka pelong yang aban kata ka jingmut jing berkat ya ka jingkren ben jong ki beriu benabar ya ki kan thei ka si jongi dei hang ta ngapan song rim ba wanwat ya kadau balai ke jia kom ne habang wat ya kadau ban kong ni ke dei ki jing ya phet tengah khna ngaklam kan no ayusan ram ngaklam kan ben yusan ram kat tum tu jingkren tu kani tu sni ngaklam kan ben yusan ram balai fi ben ya tengah ya kurji ki jakur jadi we ngaklam kan ben yusan ram ngam kum no ngam ba ki puana samla te love its blind de tang suye song chisnem asnem klai tengah no ita ba kren balai kalong ta namar ba jing bom don kam don jam kita ka kren klem ken ben yisinla ya ki kin thai nga kren lamsom ngong ki kin thai ba pli lai pho sau pho percent ki khonre ki don pala sa kan no benani ki don ba sken ben ki jat
Kidon do tiba poi hakan ya kam ka bangi kena mentah ke sek ka. Kata jingkren jeng beliau ngasu rem. Marbale habang awat ya ka daw kum aktivis ngasim. Ba kanek jenjar yu kuntai. Nam mentah ki kun hak le ka kam bunimi. Nam mentah ki kun kalaban lam ro ke kimja sek ka. Ha India omitu ita sek ka. Ndri nga ongru hat gusni la mayu ikse ko kar ba phimnei ban thalat hapo plis baja phimnei banya khorkti plis baja banya khawekti plis le dak jing sta nama ba ka an kami thu te pi le dak jing stu jing mut yelang nga ongru yaki da phi le dak jing stu thu jing mut ngam ong yap ka kam jung phi ka basni ngam ong ka basni ong ba na ka kam jung phi ro ka don jing anong walang hapning jing tiet jing sempat ya pi ki thei dakan ya pi ki thei nuti ya pi ki sekokar ngadang komito ya de ko sekokar la pidon kita ka jinglong ka ba thlam thak rong ha sorok pi nakleng jong pi yo anong ba number 1 kumno ka like jing sung kha khana nomor haja ka ban ka kam 4 jam ya ka ban ya sung ya arin no sung gorim ka kam jam 4 jam tile se don kumapi ya se ka refresh no ki jabiang gitu tari menengkong kabar siap miat sini stai bat kasuhok bat kelepap ni banyak klat yang dekalok dengan supap ti habkut banyo ada kawe ya klat ni kan dekai lok terai tangun mata katu ya klat dekalok terai ni ke family ka pat no trak dengan ong la don la se da don kuma pi bade ya se khairap yaki are dalet kum tu de kendo ini kisah kuasa ada katu kejabi la neutralize no lai kendo biang bakal tera nalorita ya is Thailand is Singapore balik ke kiu ke state hadu katu balik nama larik radicalize ya ke seko ka larik likal asim ba pelong an kita ris keleng percaya gele is Thailand kata kini national court yang beriu la khalang na du kolong kumata kita Baligin ya aghok berkelepok. Baligin ya aghok berkelepok. Ya aghok kumno apa puli kami ya posti jungi highest in India. Baligin aghok. Kejingkit kondre harus ti jungi lipo 10%. Baligin aghok. Takadang makin yang jingisya. Lada di India ka itu ya kini kisah kalau kemudian kata kemudian jingpang iya ikanam don shu marbale man la ka banai hap tes itu beri hajaka banya sang sasnong banya sang sane stai men ka alat ke jenis sasnong la ka kormen kan long Thailand la bu bisi jakai itu beri hap tes man la ka si banai hap tes itu beri tiga pelai ya jing kharo jong kini ki HIV dari po India pada tang nak ada ba kormen kam likarai ya kini ka sekokar jingkerai ki HIV halong adu bucer kai marbale kile hasnong penbit yuwe kena tu la nang bit kata di kadau ba kepelong HIV ban genrei tinggi hipit ba kila kan thok jure pi lo katu ka jingkran yo pi ba ka jingdon kini ki thei dimet ma ka penyo nong ya ka jela ti pila ban pensai ba ha kan kanu kurkom ba ki yo nong ba ki don kini ki thei dimet katu jingkran hadien ka wan hadien bangala ngala mai ki thei nuti lagi kita dekat. Namai kumno ngong ba phim don hok ban shu khot khaw akti surok kumtu ta banong ko. Phim don hok ban shu that borom kumtu kam tam na yeng mani. Alamai gitu. Ba pile ka no ko kam le da badon borom le da jing stu jing mut. Ndai ban that borom dei ka setiap. Makanya ketika ritip liu tip lay phim dei ban that borom bat halor kata kapun nyong lada piaya dak jing stu jing mut ma phiro pewara tak jing mentoi gestit ka mentoi kumno ka mentoi na marba habadon gitu ka pelaj ya jing song kha khna ka pelaj ya jing phet tengah ya ka daibus ka dai ko ya ngalai i bak high ratio daibus ni kalong highest in India ka pelaj ka daibus bada ka jul poro ka pelaj do ya ni jing kharo jom ne u nyang jing Dari habasit habasai
abasit basyai nak kalian jong ngai ngadon be sekalian jong kentei don sekalian kamre namar balik asusi ya kejing kren ben jong kilok kijor ba kentei kasi kas kalek binami nane kasong dukan nak khar ni jaga ni dikhar kumbul adon nomor wai UN sun no insya kren ben be kentei di wakut pada kentei kalek kan kamro tang nak ada kade highest polygamy highest number of single parent ti berpeliat ban saja ya ikun kasi kam kaban se ka thon te asa ma hatu piu i kamdon ka jing ta le se la da ja ba bun kini ki thedi met kan wan ra pen kharoi ta ke jing ni pang HIV to ke ka jing i jung phi le kade kata ka pon la ka chupum tak la ka don ke jing buri ha te tol jen ke jing buri kamdon ke jing that ya ka po ka stiet ma jing don ni thei bun ni thedi met adu menta ka kum ka sensors arja ka sa kum pe du sa hajar aspasan pungun apa mekalia te lada kadon ke jing buri lese ka kiu ke jing pang HIV te halor ka taro ngihap na kalian ka foundation kadon ke foundation kum kripa ku women organization jadi kamram jongka ke kamram jongka kum no banai awareness itu kentei kum no banai arab ye itu kentei makin yeng jong hijab kum balong menta ya kitu kentei ngi tim ngi kano ande kano financial assistance na kalian kakur na kalian kasnong na kalian sarkar zero financial assistance Tiada cuba ada kakari kita kejimpang, karoi kita jimpang lah dan kita secret, dinya tip secret karoi. Tinggal kentu ke ye department pada, department apa buat? Bakin taulat, kumno banyarap ye gitu, kiberiu kibangat dah ketua kam, bahkan dunas kuski kata kejing karoi kita jimpang, bad kejing dun kan dunar suski, ya kejing don kisah kuakam, nama bakil abiang kakam kajam. Wei pun kuat bi kan tiga si keban lagi ketua kam. Mereka bansi, mereka tahu yang kam. Om don weru bakwa ban lek nang itu kam. Mereka jing don yang gitu pada don de kalat pada kabala ban kontribu ya ka ekonomi juga state. Ngila ban om bakadai ke basniu. De kui kali yang pada don kata ka contribution nam tajung ki pada ka don ni de. Ka don ni balingin sore mi kata. Balingin sore mi kata. Dari kita jing ong jong phi ba le se jing don ki kam bari kan kiu jing pang i kata te ka shong jing start jong ka Meghalaya Women Commission jong ka kerkipa formation bat kini ki seng halang babun ban thaulat kumno ban yarap yaki kum thaulat kumno ban hi awareness yaki ban pendu ya ka jing kharoi jong de jing pang i pelat je kecing syong kena kan pakai kalau kom ni kan ni kalau pun kum kalau jakmat bahabat wat la ka India kalong illegal ndre kau ya ka mon lai luat jong kiberiu mlaban kan te kwat Supreme Court ru ka ong ya ka mon jong kiberiu mlaban kan ti ka takamon jong kiberiu India ka pun ma kini kiseko ka India apa Bangalore le dan ba Arlang dunai apa Bangalore ti ke jingdon juga ni kumbal ong syakmat kaura kata ka jingionong juang ya ka setiap dari kumbang pi ke onong hakanok kom lane hakanok kom ki pelat ya jingi syong hakna ni kata ne nak body language jong ki beriu bro khoi nyitip balingi kwa syong kha ting ka kam ka jam padon ni supun kit be dayo kuan ne boleh lo atip lade ni supun kit be boleh lo ora do kha ndai ha badan kini ki sekokar ki balalong organize lese kidon kinja lese menda ka juk internet lese kidon de group ki bom tip lagi kita ki beri waca ka kini kena samla lese kam jam padon aja ka ban lok kam jam padon de ora ka jing pat ka kena ba jing pat hayang asem apa nak kena te apa nak yun jing iet te kalak slay di mario abrio bakhambuan ni ka ora ka jing pat ni pun ba kita re habadon kum gitu ibrio pada sukendo ba itu ibrio ada de kendo ba gitu ka jabieng kala melen kala fresh ting tahu asmat yang belai belah yang tak belah kita ti wei pada bom kwa khon baro ai ba kwa khon baro ai ande dalabiang kam ka jam min sayo khon ki kata ka de jing anu jing ngabung ong ba
Gidon gini kisek loka ke rap ru man penduna yang jeng syongka kena. Selar bandan kun kini ki yu hakan ka jela. Ngamut bang nga penslur. Kajing penslur kamde nga syu abe tang opinion. Opinion namar baharin dia empat itu ya gini kisek loka. Tang ban pendu inam la dah. Ban pendu inam la. Ti kamut bang nga penslur hari penslur itu tak kam. Abang ngarang ada ikur kijat. Wei ban penslur ban ka persane ka akur jo nga makan lejing tu ban yeli kemet ni ban yeli ne law ni kijat. Wei to kur bakwa akur jo ban le kumta. Ndrei kedai ka circumstance ka kum long jong tu ka jing jong tu ka jing kendo jing jong tu victim na. Nga keren je gitu juga, kedua kayu ini pelan bang Mikhalia kadi highest polygamy in India, highest single mother in India. Tiki jingli nga waktu bes bang balikin kalau gumne deh, nisakren ben aku berokoi pertai, nisakren ben. Dari bandung bang nga penseluri kata, dan penselur kumno apa ke pertai kadep kenda, kadep ini pertai kecil lonjongi. Kumno nga penselur nga keren ba ka kos bang asupang met naman tay kintay babun ni kade kanong kit kanong pa kanong kit ya jinjar ay apalay pelok abakut kintay hawap kit nga sukya nam ta kintay ti ta kadang keren di kamut patek jing keren jo nga penselur di kamsniu ni kalami ya jing keng sama jarut kisek waka 6.1 ka polygamy. 4% ke single moment. Tiga tak body language lah penisah tu ke long ke state jungi. Kata apa penisah? Ngang asyik ayah opinion nama masuk kia je kejengkelan ben jak kentei. Tangum tahi.